kalong shisha kasngi ka bakraw bat ka basa jingkan mau na kamanta ka snong umbi mathan hakaba henen kasngi ka khatnriu tarik kala lengkot arhajar arpho kalayo ban pleno ya ka ying dorbar hakaba lawan ban ple do MLA kanong po constituency ba meral bonds im ya kane ka ying dorbar ka debal ai do MLA balapan mang lengba na ka SRWP scheme kabala jutip kom ka MLA scheme hakane kasngi lai don lang ban sakhi ya kane dakiriu rang ba ki ba kanthop yu ba SD matong uba dipen marsing uba hobar langi harangkat kinoya lam bagi pai ba nong sosnong jong kasnong umbi mathan lapin song shet bat pen ipu ipengru ya kane kasngi dagi jingshat bala a de kilong keme jong kane kasnong ngadap dagi jing sokmen haba pikot kumni haba ngiyo bania kendu bani syep markhmat bani pajut kti bat phi bani sngo yi jing don kam ge jong phi bat kum ta ter ngadap dagi jing sokmen bani i ya gidur khmat ki bapu samrkhi jong ginong song chnong kilong kumi kilong kpa ki khun samla ki hep ki berit ka jing shat jong gilong kumi ki bagilapen i yangi menta ka jing shat ka pasngau tenat ka penlung mensim ka kersoy ye ki jing mut ki jing perkhat ki jongi kumno bangin i jela ka jong katanrai jela ka jong ka kulsor ka jongi mandaga sngi ngidon hagani ka jaka hakaba nilayo ban plipat ba bat ngi kerpat ya kinong song snong bapin sumar bahai gane ga ying bapin pej ba num don bapenjot pen prai ka num don bapenjabo ya ka ni pin sumar baha pin sumar khu bat hagaju ko por ka longka ying dorbar ka bokum ka executive committee kum ga dorbar snong pila ban pendon kam ya ka hagajingnya lenti jonga ko munong mi khmat hakini ki arsnem siteng tam laisnem duna menta kiladon sibun ki kam ki bangila persang menteri hapo konstituensi bat hagaju ko por ngimla ban klem da pen pau gujing sngongu yai mahe doktor di lapang MLA ubarim jonganong po konstituensi ubala elam ubala penlong yang akum ni kumbangalong kijing kerku ba ulat he hanga simet ilayo benya trilang hagi por gi bladem kijing aijing mut ki ba pher ban habangyo benya trilang hadu ban aijing mut na ka menta banyarap ye kene giyeng kiron sibun ki agenda ki managaliang jong i kwa ban tre hagi tu ki por namar ki daw jong jing sitom jong amet ilahaban songno abagi babun ki agenda ki kampenroy ki bangi dang ya tre hapo kontensi kade ke kamram jongau MLA bomenta bangan pendep ki gitu ki kam ki jing temu ki jing angnut jong ipat ba nong song snong hapo ka nong po kontensi namar kata kum gi nong song snong ni sau kemen sibun hakane kesngi nalor ngeliyo ban pli ya kane ke ying dorbar kepala penmang lembag SRWP scheme keladon kane ke memorandum ke pila buru hakmat jonga kane ke por bagasgo banong kane ke ying dorbar ka jongpi menne abang ladep ban pli abang irung sapo irang syam bagalong ke batli la sisa pi film pensngo hangni ye jing don kam tip ki syuki pidon em ngam tip ke dorbar snong em syuki ra po jing dorbar la sisa pi klempan tang ba habap sut hatu de ci ba e jejer de ki syuki cheji e den mar tang sngo ba hab ai ki syuki la komno ko malai pho tli e pi banjin da pilapan kan mau lupat la yo alam don dang sni jo ci ai se ta wading kam ba hab ji penut hang ba ji penut bai kali e pi hab la chau pila numpo tingis penbait la nomno ha ka tayo ka ba nangkong la ne baar jong February nagaliang jong inong elam snong pinsong baha banwan hanungpo banwan banwan shaw ya gining syuki khnang ba pinyo ban pedon kam yaki ba pinsong apo ging dorbar ka jong pi susu ha ka bede bat ki kiwi ki jong don kam gi bai phila tho ha ka ne ka memorandum ka jong pi na pedeng kini namar begidon hang ne adu sau teli teladangin plus lang sabat ka baong i kenum dominik ka pamot lalong santerli te chisin ai te la rabaro enta ba la chayong i nakapor kawoi hedin kawoi ngatrai piahun kumta
marban ai cisen ai te hagi bin chnong hab ai te pi cispa arp sau terli e chnong ya hab ne sam mar kendiat te gin ya I kawoi na pedeng gini te kachong api bu pinbu ko hakmat de ba pilaju kren na ka por de passenger ship ka de ba pilajuan na ka por ba pi ong ba gidon kam ka passenger ship hang ni dengan try lada ya bet ada ka chnong ka bet nya kam ta mo passenger ship kanwan nga try sa kawoi ba kam hakmat ka ba pi ong mane ka de ka footpath mo ka ni ka skur isen hi kena school ada gia bet lang mo ki gini ginang bu na ka wi ka snem sa ka wi ka snem bat ka bangila ban le hakmat menta ka long lada ka di ka passenger ship kanwan bat ka ni kaliket mediam ka ba ngila ban le ka ju ka por ki don arteli kini tela ai ban le ka ju ka por passenger ship bat ka kaliket mediam ngin yele ban pendep hapo ka ni ka snem kata ka di ka ba ngi persang ban keren ni piang ni bat ngin persang ban pendep bat ka kam lada merlin bangaba sobha ban pun ngat merlin mano kumno te hapun kan mau pianga katu passenger ship ho tu kali kit manja ho kum ta chei pun kan mau nang ba ka kam kan ya namar ba bun ki kam di ngat merlin ga bro mano te kini arteli gin le akan ke snem kini kiwi kinwan ha ki snem ki banwan bangin nang ibut din rengka ka bukan thup ya ka pai khana jin dorbar ong pihani tau di dorbar mentan nang jo te apchuan pen khana ngin sai ta ma di kham din tenang ta ka badan football ha kan nomut pi kan ni ngien ba thamai entang bala sedang pay ma pat sedang ramang ka pat sedang re to te ingin senang pe ya kaneru te ha ka bede bat kani ka footpath ru golong bedon kam hadu kata kani du chliang ka bat chliang ru e maga footpath syukular ya ka bomla chuang hani to kani jo lut pi baro ang puing por jo arte e jing mo rong bahang mangan keren sai kum bagalong kani ka passenger ship ka bala chuong gira ka por bat kali medjap kanwan haswa kini wi kin nang wan hadin suki to te ha ka bede bat ki wi de ki kampen roy ka bangidon hapo ka konferensi ka jongi na persang ban budin nadu ki por ki ba kamen shwa nadu ka por ba imahe ilong kum MLA ha ka bede ba kani ka surok ka baya chani kani ka dong ba ka than ka jongpi nang chwa ka surok rong poi ka tang ha maulong hadin tu ka poi lakhar li ka cha dokha hang tung por ki baong batai ha imar hani cari bi nong thamai te le chliang ki air ki surok ong ki rong ba ki bala ong hang la cha phoi banga bu mahe ang tung por te komnor ki kerpat ong yesha sto jo hi ta surok yesha kan sapoi ki surok to te bluj mental apoi ka kala poi hadu onong thamai mathan mat ko sau tenat mental li kalau bluj ha du ha sengkong siang ha du ha lapam latar kan poi ki surok rong kan pen sok sibun yang ki nong chong snong marba usurok ulong hi ubud lum jong ka roy kapar ubud lum jong ka jing nang ya jong gi sakmat habasuk keluti ke sengkin suk baling bawan lap ha pang ka chitom lap ha kano ka kam ka biebe kam chnong kam thau kam skur kam ta ter ka pensuk sibun yangi dan mar kata kung ngidong song chnong nginang persyang ndai kete ka basa al marbun bhai belengok gi ong ba jile poer ka hadu trai yo lengok piang ta ngan itu ipi jilek kut ke situ halat pamatar namar baka nongpo division ke kut tangan tui la tu kemat la de sning division la de nang kha jing woi de nur lo sabania khura tat sinno kut nang kha jing hidung beli soi le lur bu citai sang hali gilok nur lo sabanile wat la kataru ginang yatre rengkat bat ki engineer bagi nong mi kemat sama huti konton siru ban ya keren bang tusuk kendit dung besak do ya penjo no bat kum ta ter yau surok kenang bagan suk kalit kawan ka ju ka hat ka bele cha tu potuli bele cha jagirut le cha snapur ba kum ta ter bat ngasno ban karpat ipi ku minong sang snong ha bagalenti ka sengkin ka lalan ni suk ban lek ban wan ka pensuk yangi hagi babun ki kam tang bangi hap ban fikir ru namar ba habalalat ka surok ka sutu ipi ubole ubuwan la ni la tu bala la asam bopsut bomuj bun ki bakhen kita ki bala banwan ha chnong ha thau bakum ta ter dongen ya husiar ki dorbar snong ki dorbar raj ki senggen thai ki seng samla ki klok ki seng bahalang kat ki be dongin ya pet perman bangin yo ka snong ka bosong suk song san ha ki por ki banwan ha ka bai dei bat ki wei ki jing don kam hang ne ka umbam umdi ro ka dei ka wei ka kongsan hadu kata ka umbam umdi menta haka jela baro kowe bad haka ri ga jongi hibaro kowe kani ke skim JJM Jal Jivan Mission kadang ya chakmat ban pentrikam
Hagari hibaro kawai bat haga jalla ka jungiru.